Ngapediang siobha syakane kajing menelang yoblay yai Reverend H.J. Moksha iba don lemrangkat bat ngi hakane kapor bat iban kren hapedeng jongi hakane kesngi ke jongblay bat ngapediang siobha ya ki temen besan kirang ba balang ki prabengai na kebalang ki prabengai na ki wei pat ki balang lembat pi ki perlok perjor ki bala ban yoi ya kani ke program jong ke jingeseng jong ke balang hangne hamalki bat ngakot ya pi iwe pi we tongin ya menelang yo blay hakane ke por no phai jong kani ke sngi bat nga ai ku blay ya pi iwe pi we ru ha ke kerteng trai nong penim jong yu Jesus Christ te ka program hakane ke por kalong ngin yo akwe ke jing ruai hadin kata ke jing ruai ngin yo ban pulis dang bat ban duai de rang ba balang Robert Mauto hadin kata ngin yo ban penkentang ke jing aingu bat hadin ngin yo ka jing ruai kerpang ban ai de master manbit karmujai bat hadin kata ngin yo ka jing kren nai pastor H.J. Moksha bat ngin yo ke jing kerku penwai kata ka de program hakane ke sngi Shua bengin sedang ngi kene ke jingeseng tongin ya duai Troai ngidon hakayeng ke bekut ke bekentang ngidon hagne ban mane ban yero pendon borom yeme bat hakane ke sngi ke bekerpang ke Bible Sunday ke bala penbai renti de ki bor bahlor jong ke balang bat ki prabengai sikiyeng gesem ki bay mane lang yeme hakane ke sngi ngi IT bat ngi penkentang ya kene ke por ya ki program ya ki nong isim benta baro haka kerteng ke jomeu jisu kerku ya kene ke por kerku ya ke program pendap yang ngi wei pi wei do mensim bekut haka kerteng ke jomeu jisu ngi duai amen te tongin nang yai peteng ban syekri lang yo bleng ni ruai ke ba cispa arpeu nriu kajing ruai ke bacispa arpun riu bat cispa arpu sau na kajing ruai ke barim hadin kene kajing ruai nga siau bah ban khot ye rang ba balang jongi i Robert Mautho in siau bah ban puli na ketinu play bat ban bu ha kajing duai mensim bekut tuan kajing dum tu pen pra kajing ruai ke bacispa arpun riu Nen simba kutuan kajing dum tu pen pra pen pet pen shaya laki brim nang trei men simba pa nang trei men simba pa nang trei men simba pa nang trei men simba men simba kutuan men simba kutuan men simba kunamem jin kularem en kendu yaki brim bana poken pano men simba kajing eklon kading boneng pen me jing sgo artatin tu pendu penjem kidonu penjem kidonu penjem kidonu penjem men simba kutuan men simba kutuan men simba kunameng jing kularem blay en kendu yaki brim bana poken pano men simba kutuan en que
menti be hotin mame hari klaubatoda hari klaubatoda hari klaubatoda hari klaubatoda mensim bakutuan mensim bakutuan mensim bakunabeng jentular remblay en kendo yaki brim banapap ken paino en simba kuntuan en payu Jesu Christ unong menempel utrai kipai ublay don bon usin kajing aye usin kajing aye usin kajing aye usin kajing aye mensim bakutuan mensim bakutuan mensim bakunabeng jentular remblay en kendo yaki brim banapap ken paino mensim bakutuan Haswabanya phailang shoblai ka jingduai ngan puli ka tukan ki bentan ka ktin ka jongblai bat ki ktin ki ba ongkup ni tikan jah din kata bangan the buk yo mensi malor ka do baro bat ki khun shenrang bat ki khun kan thai jong phi kin ye thu lupa ki temen jong phi kin pho sniu ki jing pho sniu ki samla jong phi kin yo i ki jing thu pau baralor ki shakri shenrang baralor ki shakri kan thai ngan the buk yo mensi ma kita ki sni atrai ngala yo snoi ki jing bana shapang jong me tingala shaptiang atrai tu pen im ya ka kam hapadang kini ki snem hapadang kini ki snem tu pen bana ya ka hakajing bitar tu kan mau ya ka jing isnai aling in ya pai show try namar ula tar tu un pen khia ingi ula sho bat un sop span ingi on dala arsngi un pen empat ingi hakabalai sngi un pen mi pat ingi tingin im hakmat jung u tungin itu ru tungin nang be ban itu yo try ka jingmi chung ka skem kum ka step te on wan hangi ko muslap ko mu lap khadu ubanai ya ka khendau namar kata tu kala ka bomut tu phai khmat ru ban yo pendam no igi pop jong phi ba kumta kin yo wan ki ayom shong pangat nakmat utrai bat bon yo pha ya uta u Chris ya bola thung khnang ye phi u Jesu Christ ken Henry kita ki ba ap khmi yo trai kin pen thamai bor kin her shajrong de ki thapniang kum ki pukni kin mare bat kin am sngo luat kin ya bat kin am sngo thai to blen ker khu ha ka ba puli bat sha skor ka ktin ka jong blai ngin ya phai lang ob blai ka jing duai kum ne par au trai bo blai u pa jing ba hab neng ni wana khmat jong me ban ai ngo ime ya trai na mar ka jing ba ha ka jong me ka jing et ba ka jing isnai ka jong me ya ka jing don ringkat ka jong me ling ba ki sngi ki por bat ki snem ki ba let no ha ka jing em ka jong ni tat hadu kani khlimat ka bamanta ha ka bangila kumni ko trai bandon ka yeng ka kentang ka jome ho ya trai wala kalong ka por ka bangim la shu kum ki khon ki bla spa ki jome ban ya don lang ka ni ka por nrengi ai ngo bangi don yo blai uba kumame uba ai ka jing start ingi ki brio baling ba jung ni ki kor ki bor ko trai leng ba kani ka technology ko trai jis piet me playing ka lan ba kita ki bom yo ban ya don ringkat bang ini ka por ki khon ki jome ki la pat ka ban yo i ka lan ha ka ban shakri ban snap ban shashkor ya ka kerteng ka kho jome leng ba kani ka online service leng ba ki YouTube channel ko try jis pe kani ka de jing play lan ka jing play lenti ka jong me yangi ni ai ngo try kani ka por ba kum ka balang try jis pe
kum ka sinat ling ba ki balang ki ba pher trai ji spe ni yo ban rakhi ka ni ka sngi ka ba khrau ka sngi ka ba kerpang ka revival Sunday ko trai ji spe ha ka ban ken mau ye ka jing iet ka jing isnai ka jome ha ka ban me mela ibet ko trai ban wan ban jingo kerpang ki balang ki badan hari khasi ba jantia ko trai ji spe ba mela the no buk yo min sim bu kho jome ki balang ki long kumni ki bakilong dai namar bo min sim jome ukhi hapo jongi ni ai ngo ime trai bo min sim bo kho jome utrai adu kini ki klemat ka bamenta utrai don bor hak ni ki por ki bamenta ko trai jis pi ni ai ngo ri me ko trai jis pi baka balang ka jongi ka long kumni ka bakalong dai namar bo me pendap ing ka bor ka jong min sim bo kho jome trai jis pi kerpangawani ka ban buti khmat jome nak bental ka jong ka balang nadu i pastor ki teman besan ingi ki khot committee balang nang ahi ka mat bokot bakhia ahi ka jing start ka jing shampang bakan japlai ka jome pendap ri ka bor ka jong men sim bokot jome hakum ki ni ki por ki ba ko trai hakaba men pling ka lat kum no bingi laban besai ki khon ki jome ki parbanget jong ka balang ya ka ktien ka jome men pling ka lat ka lenti ko trai jis pi bangin nang laban long ki atiar nak bentak ka buram ka jome trying ra dwai khmat jome nak bentak ki long yeng ki long sem kristan ki bom yo shu ka la da bukum ka ni ka por ko try jis pe ngi ai ngo bangi don yo blay bukum mo me ko try jis pe u ba ka ktien ka jome ka ong ba bangi kiu shabaneng medon hangta ha bangi her sha kan nyamra khmi hangta medon ha bangi shimi ki thapnyang men step ban her shadu ka khut ka prathai hangta ru medon ko try jis pe ban ngi ai ngo ba medon ha ki yeng ki sem ki jongi ko try baling ba ki jing shakri ki jongi ki yeng ki sem ki jongi try jis pe ni sngo ye jing don ga jome ni sngo ye jing don ring khat ga jong min sim bo kho jome but ni sngo tho bang ni scam bo me sha score ringi me sngo ye jing dwai ga jongi but me juba ringi ko trai ni dwai namar ka tai ki long yeng ki long sem kristan ko kum ga ni ka por men penlong ki long yeng ki long sem ki ba shirham ban pule ka ktin ki jome ki ba bang ban ye slok ban me hamana ka por man ka sngi khna ba ki nang la ban kiu ko trai ba ki nang la ban san ga jing tep ye me ha ga jing I tho ime oblay bo im ba oblay bo shisha trai ngawani ka ban buti kerpang khmat jome nak benta ka balang ga jing ni ga chaka ho ki project ki ba pher ki ba balang ga dani ka ban pendap ko trai ki kam ki ba ka balang ga badan ka ba ka dani ka ban pendap ki leng khatrai jong ka balang ko trai ka ba don ha silang wa swer ho ki we ki leng khatrai ki ba ka balang kan sedang ka ban trai ki ni ki kam mission ga jong ka ni da wai ko trai ba men pendap do men sim ba ko jome but kam tami ki mission wa ka ko trai jis ba men trai borba alo jong ki ba leng ba jong ki na ban khring ye shibon ki man sim shaka sam ga jing kher ka jome trai men kerkhu ho ya ka health center ya ka slam plelat ka badan hang ni ka snong ga jong ki ko trai baling ba jong ki ni ki slam baling ba jong ni ka health center kan panla ko trai jis pe shibon ki man sim kin wan shame kin phai shame ko trai jis pe bar kin nang la ro trai ban jan shame ki por baro ngadwai kerpang ro khmat jome ko trai jis pe nak benta ka jing sang kan thai nak benta ka jing sang samla nak benta ka jing sang khna ki nong kit kambat kit khat baro nang pendap iki ka bor ka jong men sim bu kho jome wat sha bagin do bor ko trai hanai do jong men sim bu kho jome ko trai men pendap iki nong sharai jong ka balang iki nong sharai jong ka balang iki khat committee balang iki long yeng long sem kristan men pendap iki ka bor ka jong men sim bu kho jome sha ba men sim jong un san shar po jong kin trei bor ba iki nong elam jong ka balang kin trei bor ba hakin khat jong ka balang ko trai khnang ba ka buram ka jome kan pau trai ngi wan ri ka ban ai ngo eme nang tam tang ni sngi hakaba kum ka balang ko trai ji speaking yo ban ye tei kan ni ka duan trai ji speaking nget skemba me don ring kat bani kan ni ka por men ker khu atrai na ru I pastor balai lam ni kan ni ka jing sang ka menta men ker khu I organist ban lam ni ka jing ruai ka ba pule ka ktin ka jome ka ba ai ka kam ka jome bat kum juru shakri jome ban yang ban phlai ka khubor na ka ktin ka ba khoi ka jome pen sle ngi baro ka bor ka jome sim ba khoi jome trai shikan ti lu ngawani ka ban bu ti khmat jome na ka menta ka ni ka jing ka mangi kendo lengba ka ni ka khlam covid-19 ko trai ji sbe ka bala sare ka ni ka jala ka jongi ya ka ri ka jongi bat ka prathai baro ko wai ni dap tang da gi jing sir tang da gi jing ting kat sabangi let kat sabangi phai ko trai ji sbe tang da gi jing du jing kermen ring ai ngo I ka ktien ka ba khoi ka jome ko trai ka ba me ong bala da gi breu jonga ken phai shame ko trai men map iki pop jongi bat sa shi sen men wan ra hangi ya ka ayom song pengat ko trai ha ko bangin lat no na gi ni gi jing he
Bawa dah pedang gini gejing ngin sengotu ko trai bangi don yami ublay ubalong halor jong gini gejing ubala ban hukum bat ban keren trai namar ka ketin ka jome ka keren syai metang syu keren kala long metang syu hukum kala ne skem nget trai ba men hukum bat men keren ko trai ya kan ke jingpang ba kan du kan dam no trai na kan ke jela ka jong ina ka ri ka jong iba na ka perthai bar ko wai trai ngawani ka ban bu tikar pang akhmat jome na ka taki doctor nam taki nurse ki health workers ki bor pulit ki bor sensar ko trai ki bayang hakmat hakum kene ka por ban yada ke jing sapriang jong ne khunyang jingpang trai ji spe cha bagin sngoto i ke jing shisha ko trai ba kene ke jingpang kanom mi lam da me hukum ya ka ba kene ke jingpang kanom dono ko trai la da me kren ya ka ko trai ji spe ba cha bagin nong sensar ki riu khmat jong ri ke jong i ken sngoto i ke jing shisha ken pai ka khmat chami namar ka ktien ka me ko ong la da utrai sumare ka nong ba kinong ap kipet leno ai kabale no ai kinong sensar ko trai jis ban yada ban wanra ai kijing yada la da khlem ka bor ka jenap ka jome kumta trai kerpat bangi kerpat akhmat jome isne ko trai ba men wanra padangi ba men the yo men sim bo ko jome sa shisen ko trai khnang ba kum ki khon ki jome ngin yo ai khalat ya ban kiu biang shka yeng ka jome ban shakri me bat khnong ka balang ka ba im ba ki khon ki jome hapadang ka jingdo jingkermen ngin yo ai ka jingkermen bat ngin yo ai ka jingkermen ko trai jis Sengau atrai ke bunguk ke jongi, nabai kini baru ipan ke kerteng ke jongi ujisu, menta bat cerik ke babam jukuru, amen. Nga penpau ke jing senyongu senyong burom ya pi ki prabengai, bapila ai ke jing ai syakabalang, ke jing ai jong pi kilong ke bakordor, de lemba ke jing ai jong pi ngila ban pentre ki kam ke babun jong ke balang, bat ban yalap ya ke gospel. Tiup beliau nang kerku ya ki jing tre jing tak ki kam ki duk ki jong pi bat pinang koi nang kia kam tam un kerku ya ki jing long men sim ti kini ki jing ai ki bagi prabengai ki penpoi se yeng mene hakani ka por ngin pen kentang ya ki khnang bakin long ki ba Vietnam ban tre ya ka kam bolai hakanu kuno ku benta ka ba ka balang ka ban tre kam ti tongin duai pen kentang ya kini ki jing ai ngo Kopa jongi ubah beneng hakani kapor hakayeng bakhoj bakentang ke jome ngiwan hakmat jome na kabentaban aingo yame na marmela kerku yang ngi wei pi wei lamba ke jing trai jing ta ke jongi me pendap penbiang ye ke jing don kam jong kene ke jing em ke do ba lamba ke jing kerku ke ba me kerku yang ngi ai syakam ke jome ki prabengai barok ki ai syakam ke jome ban ngidon kam ban ai syaka kam ke jome khnang bangila ban pentroi ki bebun ki kam ha ke balang ban yalap ya ke gospel ban atra ha ke por shwa bangin pendon kam ye gini ki jingai ngo ngi duai ngi IT ngi penkentang ha ke kerteng ke jome u Jesus Christ bakin long ki ba Vietnam ban trei ke kam ke jome kerku ya barok ki kti ki bala ai syaka kam ke jome bakin nang roi ha ke jing trei jing ta ha ki kam ki jam bat khamtam kinang roy ha jing imen sim kaburom ngi ai shame ha kerteng jisu ngi duai amen tengin yo ka jingkren ha kane ke sngi ke bakerpang ku mangalaong kade ka revival Sunday ka bala penbait da ka assembly ki bor bahalor jong ka balang But ke jing rakhe ya ka revival Sunday ke long ban kan mau ya ke jingwan ke revival ha kani gari khasi jantia jongi ha ki balang ki jongi ke revival kelawan laisin ha ka snem khat khandai spa an riu khat khandai spa san pun riu bat arhajar riu arteli ki revival ki bahaswa ngim yo I re ke ba arhajan riu ngyo I de ki khmat ngi ai ngo yo play ti ha bangi kan mau ya kani ke sngi ke revival Sunday ke jing thmu ka long ban ai ngo yo ble ba uphai ke revival ka ba ar pat ngin duai ba ble unang ai ke revival nang pha ha ka jing em simet jongi ha ki yeng ki sem ha ka balang ke jongi ki badon ha po ke ri kasi jantia bat lembah kan ke revival kan pen im pen thmai ya ke jing em jongi ya ki yeng ki sem ya ka balang ke jong ble bat kan thau thmai ya ke imlang ka salang ya kari ke jai benriu ti hakani ka po ban kren hakani ka singi ke bakarpang kari Bible Sunday kum mangalaong ledu besdang ngila penbait kum ka balang ye Reverend HJ Moksha
Bat ngi snyaungu ngi snyoburom yai pastor SJ Moksha bai la pediang ya kene kejing penbet jong kebalang ban wan ban keren ha kebalang ha kene kesngi ke bekerpang te kuplai sibun pastor pi pelai ke por ke bekordor jong pi kamtam hakum kene ke por ke partai ke ba kenrum kenram te ngadon kejinget ba ke kubor lembai pastor Moksha kan long kejing aimen sim kejing pensyit pensaat penrehem yangi kamtam ha kene kesngi bat ubleun kerku ya ke kubor ke jong lembai pastor Moksha. Ti pastor Moksha ila juwan ha ke distrik jongi sisen ni kren ha ke balang harengi Shillong. Ha ke balang gede ke sen benengkong mo. Gede ke sen nengkong ti bonengi le sing impat kan mawi. Ti ide pej ya ke balang Kerdem, Presbyterian Kerdem, ke distrik Kerdem, ke Ribhoy Mingi Presbytery, bat ke Ribhoy Synod. Ti ni duai bobleun kerku ya kene ke kubor ha kene ke por ti heswa be pastor Moksha in shim ya ke benta ban sam ya ke kubor na ke tien ke jongplei ngin yo snyo shwa ya ke jingruai kerpang ke ban ai ha pedeng jongi ha kene ke por de mastar manbit kharmujai ti ngakhot yai mastar manbit kharmujai be insyo baha ban ai ya ke jingruai ke ba kerpang ha kene ke por But hadin kene ke jingruai ke bekerpang nga snyo bahaban khot I pastor Moksha snyo bahaban shim ya ke benta jongi ban sam ya ke kubor ke tien ublai ha kene ke por Dajing isne ublay kabluk yana dajing iba Dajing aye kashne batkan omra
Nakabanta ka Bromley. Amen. Reverend Chairman, ngai kublay ya ka program committee jong ka balang kabalay benta yang bansam ya ka kubor ka ktinu blay hagani ka revival Sunday jong neus nam arjar arpo kitmen besan kit khot committee balang ki long kpa ki long kmi ki kun samla shenrang bat kentei ki hep ki beret bat ye pi iwei ki bapech bat ngap yagane ga kubor lingba ga YouTube channel ka online service balapun krek kerpang da ka balang ngashim yagani kalat banai kublay yapi haga kerteng kajong try jongi Jesus Christ kajing rakhe revival Sunday mentau snam arajar arpel kalong ka pair na baro kisnam kibala dep namar lahap ban penkela ya ki babun ki benta jong kerukom mane bat syakri jongi yau blai kadau kalong namar ke jingdon jong kene ke klam coronavirus ne COVID-19 ka ba shirkai henrei kum ki banget nyai ngo yau blai baula pli hangi yagane galat bangin yo ban mani bat syakri u hagane gasni kaba kerpang baga assembly kala penbet ka revival Sunday ka kubur naga kcien jong blai kabanga kwa ban pen sneu happy hagane ga por kalong shaphang ka them kishing ki bater khong bangila ban shem naga kitab ke jong Ezekiel kal nong ga lai pinyo ka khot ka ningkong hadu ka ba khatsa ngan puli yagane ka khot ka lai ki kentin ki ba ong ko khunu brio kini kish ing kila ban em ding la yatu atrai ublay metip mame tung ini pendam hau blai haga jing duai ngeni duai ko kpa jungi wahab neng ngai ngo yo me haga ni gasni ka bakentang khut ka jong ma ba malai snai ya ka ban pli hangi ya ka ni ka lat bangin yo ya ka ban syakri ya me haga ni ka por haga bakum ka ni kajing syam kajing kendu kajongi hagini kisni kibagani ka klam ka bashirkai kadan hapreng jongi kijing pun krek baro kilong kijong brio henrai kijing pun janai bat kijing pun scam ai kin long name pen kentang ye gani ka kubor bagan long ka lat jong ka jing thau thmai ka jing ai men sim ya ki kun jong ka balang ya lam ya gane ka por nadu ka basdang hadu ka buhai no nabangi pan haga kerteng ka jong utrai barunong penim jong Jesus Christ. Amen. Ya kita ki kentin balapuli haneng la kren dau blay how nong itu lupa Ezekiel kadai kajing itu pau lane ka vision bau blay ulapen pau how Ezekiel ki para bangat bi ki janga tongin ya syashkor ayu
ublay udan ya kaban kren lingba kane ka kubor ka kitab ka jong Ezekiel kal nong ka balai punya ka khat ka ningkong hadu ka khat sao kaya tu yang ini ba mensim utrai ula rakno yau Ezekiel bat ula pensyong yu hakatem hapdeng kata katem kabla dap dakish ing kibat terkong nangta ula penya yu hajan jongki barok saudong haba ula pek benia ula syam bakila terkong Blay ula ong kokunu briu kinegis ing kila banem unong itu lupa Ezekiel kumu syakri jong blay ubala mat yashibun ki kamba ki jong blay haga jengem ke jongo ubal longru revivalist ne unong pun ki mensiam unong pun yo revival uba crow haga bible ula jubab ablay metip mame ublay ula ongpat hau nong itu lupa Ezekiel, toya tu lupa halor kini kishing, bato ong haki, api kishing beterkong, terus ngel, yaga ketien utrai, bau ong, hakmi ngan tian mensim hapi, depinim, bat ngan bu kitiet hapi, bat ngan penmi kado, hapi, bat ngan tap yapi. Dakasni bat ngan tian mensim hapi te pin saem bat pin yotep bangalong utrai kumta u Ezekiel ulai tulpa kumbala hukum yu te katba ulai tulpa ladon kejing sawa bat kejing ki jumai de kishing kilawanya soklang kashing bat kashing jongka hakmi ladon ru kitiet haki bat kado kalami bat kasni kalatap halor jongki Henry omshimdon mensim haki utrai woblay ula ong pat sajisin hau Ezekiel kokonu briu toya turpa hakal batong kumne wong utrai woblay ko mensim tawan mino nagisaul batu persat hakini kibayap bakin dobem Ezekiel ulaya tulpa kumbala hukum yau te kam mensim kalawan haki bat kila bat kila yengru haki kejat jongki upai ba babun belin ki para bangai bi ki jonga kat kum ke kitab jong Ezekiel ke nong ke balai punya ke dekat nadu ke bekat way hadu ke bekat sao laya tu yang ni bagini kishing bala terkong ki bala empat bat ki bala longru upat ba babun belien ki long ka jaj ben riu Israel Hakata kajing syate merau hab Babylon. Kilaya yam kelabamat hakmat chongublay.
kilai ong kish ing jongi kila terkhong no bat ka jingkermen jongi kala du no la ot no khoi yangi ublay ulo ngau snai yaki bat ulo ong ko kibriu jonga hakmi ngan wulam yapi syakari Israel ngan bu yau mensim jonga hapo de pin sayem bat ngan pensyong yapi hakari jong pi bat pinyo tip uang trai blay bangalong utrai ngala keren ya kata bat ngala pendep ya karu ong utrai kumki kon jong ka balang lingba kaniga kubor ngakwa banyalam jingmut yapi syakilai teli kimat kiba kongsan kiba ngishem haganega kubor bat kita kilong kaban ningkong ka jing terkhong haga jinglong mensim spiritual dryness kabar ka jingi thupau ka vision bat ka balai omdan ka bomla barublay nothing is impossible with God. Kong ini pai bat nga syagade ka mat ka beningkong ka jing terkhong ha ka jinglong mensim ki para bangat bi ki jonga ha ka pertai jong ka bekenja mensim kis ing ki bala terkhong ka theo ya ka jing terkhong jong ka jinglong mensim balai bagi kon Israel kila terkhong haga jinglong mensim ka jongki ka dau ka long ba kila lendet yau blay daki ba kila lek ban mane yaki way pat ki blay unong itu lupa Isaya hagal nong ka beningkong ka dikhat ka baar hadu ka besau ula perta ki parabangat bi ki jonga to ngap ko beneng to syashkor ko kendeo namaru trai ula kren ngalari bat ngala pensan yaki kon teki kilayale persyayanga masidap itu yalau ukunrat baru kada yaka shengot utrai jengu hanrayu Israel itu upai lang jonga berkat ka jat benriu bapop upai lang balakit kia daga jing bom hok usembai ki nong le sniu ki kun kibal pensniu kila ino yau try kila iben yau ta ubaku jongki Israel kila ya kelat no sedin ki para bangai bi ki jonga outrai kani barok kami namar ba kala don ka jing terkhong ha ka jing long ka kenja man sim bala poi sedu uput ba kila iben yalau jong unong penem yalau jong unong suspa yalau jong ublay ubalari penem yake kalong ke jingma ki para bangat bi ki jonga
ka jingma ka bakrau lada ngin sakut hakani ka jing terkong jong ka jinglong men sim ngakren ya pi ki kon samla jong ka balang baria baro kalong ka badegen bagi kun Israel ki ong hakinong Babylon kibala pa ban ruai ya kata ka jing ruai jong ka sayang harut jong kata ka wa Babylon ki kun Israel ki ong kumnong in ruai ya ki jing ruai utrai hakari nong way kesam kabasisba lai punyeu ka dekat ka balai bat ka basau namar amdan bor sho namar om yo men sim sho ki rendang ki la terkong namar ka jinglong men sim ka la terkong kemla ban ruai sho yo blai ki para bangai bi ki jong out try tong ini pai pat syagani ka mat ka baar ka jing itu pau lane ka vision unong itu lupa Ezekiel ulong ubriu ubadan ka vision ne ka jing itu pau ublay ulap penon kam playu banlong unong pen kiem tmai ya ki mensim ki bala jat ki mensim ki bala yap hagapop bat ka jinglong merau ha Babylon hadu bakinda lak merau bat ya lam no ya ki syagari Israel mangiru ngiem hagini gisngi kiba jinjar gisngi kiba gisngi kiba rang terkong haga jingem ka bakin jaman sim ngim long lai luch ya kaban manesho baban syakri yau blai ngim long lai luch ya kaban le kumta kamtam hauneu snam obamenta kalalong kum kata tem jong kising ki terkong bau Ezekiel ulayo ipau ya ki ying mani jong i lakang dam no kajaka hakabangi yo ya kabanya tei banya slok ban syakri lang yo blai ngela dai ban du no ya ki kelas pen pau negi Sunday school kibalong ka slem sandur jong ka jaka ai jing kai ya ka jinglong mensim jong ki berit jongi bat ki balasan baro kumjo ki para banget bi ki jonga hai ka lawai jong ka balang bat ki banget hakini kisni to ngine pusan halagi jong ki danot ki mensim ki jongi kala dei shisha bau trai Jesu ledap ya kabani tu lupa ulang haganong Samaria ko kabriu to nget yaga bakapor kajia habapinom yamani yaukpa halor uneulum lene ha Jerusalem Henry kapor kajia bat kalong mentaken
Habaki nong ya mane blay kiba shisha. Kin ya mane ya ukpa haka mensim bat haka ba shisha. Naba ukpa ru uwat ya kiba kum kita banya mane ya ublay ulong mensim de ka de ya kiba mane ya ban mane haka mensim bat kaba shisha. Kat kum ka gospel ka jong Yohanes kal nong ka basao. Kat khat ka ba ar puay, ka ba ar pulay, bat ka ba ar pusao. Ki para bangat bi ki jonga. Ha ka ba kum kani ka por, ka ba ngi dan. Ngi la dan kam, ya ki Ezekiel. Ki ba dan ka jing itu pau. Ki ba long la kloy ya ka ban kersiu, ya ki bi yotia. Ha ka ba kenjaman sim. Ki ba kloy ya ka ban penkiem thamai. Ya ki ba telat ki ba swine. Ki ba kloy ru. Ya ka ban penyok men sim. Ya kita ki ba la duno ya ka jinglong men sim. Ki Ezekiel ki ba kenjaman sim. Ki ba dan ka vision. Ban ya raplem. Ya para marjan. Kamat kabalay. Bat kabakadu. Dan ki para banget bi ki jonga. Ka bomla baru blay. Nothing is impossible with God. Hakat kini ki jing Hakat kini ka jing jinjar. Hakat kini ka jing jingam snam, bat ka jing mong, bat ka jing minsao. Bat ka jing rang terkong, bat ka jing yap terkong. Jong kini ki sngi ki ya ki bangingi dan. Ki para banget bi ki jonga. Dan ka bomla baru blay. Try jengi Jesus Christ wong. Haga gospel ke jong Matias kal nong ka kat kendai ka kat ka ar pun riu. Da ki briu kata ka bomla Henry dau blay ki barok ki long ki bala. Katem kish ing ki terkong. Habau blay uman. Ki kelalong upai ba babun belin. Habau blay ulamon. Ban Shashkor bat ban jubab ya ki jing duai u Ivan Roberts. Bat ki paralok jongu haka balang lenghor. Harry Wills haka snam syejar kendai spasau. Ka revival ka bakrau. Galajia ki para banget bi ki jonga. Ngiru ngilayok pediang yaka kat sau snem. Mensyua kata haga snem arajar nriu. Kadang long temai haga jengem ka chongi. Kat no bangia syat bangia keman. Kat no bangia kenti. Bangia lek risa. Bangia lat nakadaga jenglong merau haga pop. Bau mensim ujung terau ki hanga. Ngan syat kumusim David. Ngila syat. Hau arjan riu. Baki balang. Kila dap. Daki mensim. Kiba koridor. Ki para banget bi ki jonga. Kum ka balang. Bat ki riunget baro. To ngin duai sashisin. Ngin duai sashisin. Daga donut baro. Bau blay ubala habaro. Un pap yang yaga ding jong ka revival. Kenang bagi balang ki jongi.
กินเอ็มบาดกินมันเสียมกินบกอดอร์กินวันพายเฉาตรายโตบเลยอุ่นกระคูอย่าพี่อีเวไปเวกิบเป็ดบัดสงับอยากกันเองก็คูบอร์อุบเลยอุ่นกระคูอย่าพี่เวไปเวบัดพี่เยอะมาดอยากกันจึงเท่าทำไมเล่งบ่ากันเองก็คูบอร์จงกันรีไวบัลอุบเลยอุ่นกระคูอย่าละก็จงกับบาลังก็จงอุบเลยอุ่นกระคูอยากกิบังเอกก็จงอุบเลยนากับบันดากับบุรัมก็จงอาเมนนี่ละปอยเชกบกุดจงกันนี่ก็จึงเชกรีลังเยอุบเลยหากันนี่ก็ปอร์ติงไอคุบเลยกินองอิชิมันตาบารอหากันนี่ก็จึงเสงนาดูi organis i miss Marisa Siem i nong ilam jin wai ba Daniel Nongbri i nong polis dang ba duai i rang ba melang Robert Mauto bat kumju iba ai ke jing ruai begerbang iba manbit karmujai badro kamtam i pastor HJ Moksha ibala ai yangi kato ko kubor kabalong ke jing kerku yangi kum kabalang kalong ko kubor ko bakodor kaba ai mensim yangi bat kaba kershan yangi kamtam hukum gini gipor kiba ngi kendu bat nga ai kublai ru ya ki ya iba Kevin ibala penbiang yang kesau bat ikini ki perlok kiba yarab ban one ring ikini ke video bangin yo ban page ki ying kisem jongi bat ya ki wei de kinong penbit penbiang ya kini ke ying mane kumba kalong menta te top leun kerku ya phi baro kinong yi menta hakamet bat hakamensim bat nga du ngi duai bau bleun don bat phi pastor phi poisuk hakabalang jongi bleu yalam udon bat phi bat ngi duai bau bleun don bat phi phin lechsuk phin poisuk seyeng sekabalang ka bapidon un sumar kelentiyat bat ya jingim jong phi ya ka yeng kesem jong phi ti shwa pengin penuai nga mut ban ong ya phi ki pra bangai bangim de ban shepting bangim de ban kuslai namar ba ki don pedeng jongi la se ki ba shepting ki ba kuslai ha bangi yo i kini ki jingpang klam ka ba don ha kini ki jala jongi ten re ngi de ban kan mau ngi don ublei bu im ba don bor ba dang sanshari ki eke baro ti ka ba don kam nangi ngi ai tilut hau Jesus Christ bat ngi shani alut hau bat kumju ru ngin yai kam kan ti ka jingyada ga jongu lemba ka senam ba kodor haka juga porung agar pat bangin bot renti ya kijing betha jong ki bor sarkar ki bor jong ka jing koi jing kia haka ban penbelian ban saikti ban deng mas haka jaka pada ban deng ban ya penjengai we namar ba ublei uyarap ya gitu ki bayarap ya lede ublei ulong nong sumar jongi ngirung ide ban sumar ya lede ngi trelang ubriu ba ublei tem don kam ban kuslai man septi ublei un yada ya pi un sumar ya pi we tengi la poi shagaban penkut no ya kene ka jing shakri lang jongi ya ublei hakane ka por ngin yerwai lang kene ka jing ruai ka ba sanspa khandai pewei sanspa khandai pewei bat hadien kene ke jigruai nga khot biang sisisin ni pastor HJ Moksha bin siom ha ban ai ke jingkar khu panwai tu wan man sim ba khoj hanga ngin ruai ka tu ke jingruai ke ba sanspa khandai pewei bat hadien ka tai pastor Moksha in siom ha ban ai ke jingkar khu panwai Tuhan simbakun hangat rung hapo kadon ujonga tu pen kun pagi pom jo
trong xa po jongan. Amen sim ba khu chính cu la tu ya se la po jongan tu pen shat bo yang ba swai nyan ye nyan ba ni. Tuang ini duai, ini penuai. Hakabawai no, jong kejing syakri kejong iya meh au blai. Tomenis nai ya kaban kerku ya kiban tabaro, kiban ngelayo ya kaban syakri ban mani ya meh. Bad ban pendap ya kidak nut kejongi, dak kejing kerku kejong meh. Dak wamin snai ban pelat jengi, nak kene kejing syam kabat tiang kejongi. Lembara kejing suspa kabadap yang kabaslay kejong meh. Utrai bernong penim jengi Jesus Christ. Kajing ba kabenduduk bom jukut kejong meh ublay ukpa. Kajing so islok kajing pendekan pesat bor kejong meh ublay mensim bekui. Ai bekene lai ki belong we ublay. Kene syongka sedap kerai bat ki banget baro. Jong kabalang kejong meh hangnya. Ki riunget ki basaki ki basyakri meh. Hakeleng slak jong nek pertai. Nadu mentah syadu bom jukun. Amen.